Menteri Sarkar berkemi ikatanat PWD Buildings ubah ada sakyat bahala Maria. Ula pentip baka IIT Guwahati kelaya cekamat bantoket elor kejing kelem kadom jong ke assembly. Bad la ai porship na yak IIT ban pendep kejing toket ke babenia bad mentaki kam kijam menle ek audit kelaya cekamat. Habakli la kadon kanu kejing persya na ubah sedang ban shnai kene kadom ke bakya hinyo pauton. Uba da sakyat bahala mare uloong ba 4 jiosngo bakandon kanu kejing persya. Badaduk menta 4 don kanu kejing persya. Hendrai hadian bakadum kalahap, kaladon kejing ai jingmut nikiru syampang, ban ombu syuk yaka ha kejing tei temai, yak yang dorbar tauan kejela. Uni Menteri Sarkar uloong batang namar bakadum kalakelem, dai ban wengno eka, hendrai dai ban penyeng bet yakadum ha kata karukom, bakan hap syuk. Uloong balada giriu syampang ki penpau bagamlong syuk kebabiang ban bu yakadum, te ban se ban le ekabadai. Hendrai la ki penpau pat badang la ban penyeng yakadum, tang badai ban chupen sting no ekajing kia jongka. Kumta ansek mi ibnia ekanugono kababahatam. Ban chupen kan mau, haka arpu ar trek ujemang mentakasinam arajar arpu ar. Kadum, ni ekajing tei bapelun hakli jongka yeng dorbar tawan, kala kalem kensan, bad akan ekajing ja syumladon kiban mensau. Pak Shitisha ki South Liki Institution tinggal ayok ya ke terms of reference ke jongki te ke basau ya hap tam na borok ban jit kadai ke IIT Guwahati tinggal ada jit bat kila sedang ru ya ke persisi jongki ban lek ya ke audit umpah kat no ski kat no tayong kat no mulai kene ka IIT Guwahati kan pendap ya kene ki ong yangi ke por ke bakelut ki pan ke desi benai mo te nakaliang ke department nakaliang ki ngila persyang ban request yaki ban penkloy hendrai ngisu request mende bangi force namar banga ngaperkat ba ladingi force ni pressure yaki ba penkloy yaka inspection lane ke audit ke bagi ken lade kala ban long ke report ke bambiang ke long genuine de ngiong yaki ban kin le penkloy kat penkloy bala tang ba da ke balong reasonable kan lade ki pan si bena ngi ngatrai ngi de ban ahi yaki ke por ke ba si benar kena bakar report on kalau miru kan long ke report ke belong genuine kan kemudian ban long ke ba kan dia ban long exact bat ka dia ban long ke report ke ba genuine hadu kata-kata kena menginyok banyak syakmat ki procedure jong ipat tingila pun ong ba kene ka jimbo ni kadung ka long ke bakya palan bat kalau ada don ko kita ka jing objek ban penyeng ini kadung kadung report ke ba silang ban objek ya kado mensua ke ngam 4 jiosngo mo personally ngam 4 jiosngo ka bau kawan ke objection nang nu haduk mentaru ngam tip hi bakadon ke objection nang nuru ndrai ki suggestion hadin bakal ahab hadin bakadom kala ahab kidan pat ki suggestion ki jing ajing mut na ki professionals ki baong ba ka longkum nu la ngi eliminate no la ngi weng no yono dum ngin nembu shu ha ka ni ke building ka ni ke structure ka ba ngi ki penlai ka badai ke assembly te nga marwehi nga snow ba ban weng yote dum te mdei mlong bale mlong namar ba mo ka te ka jinglong jingman ka jing internet jong ka te ka structure ka jing shong jong te dum ka te ka planning ka design ka blabu yote dum jong ka de ka ek ba ka buram ka nam jong ka state Meghalaya jongi ka city Shillong jongi te tangna kada ka bau hab tengah try ngimde ban eliminate le ngimde ban weng no ikatega design pen pair no ik design kumba ka long menta no ngin peniang biang ya ka saisien ban ngin peniang ha kata rukom ba kamde ban hap shu kan lada ka khia ka no ka norong ngide ban persyang ban peskem ki ha kata rukom hi ba kamde ka ban hap kan te ban ong ba ban object ya katai te nga hadu mentaru nga pers ngonde ki suggestion ki jing ajumut ki don lagi professional ba sibu lada weng no ya ketika design jong tiu tunom balong pelun kum tu balong kumno ti ngan personally tengah perkat bang imdei ban weng no ya imdei ban weng ya ketika design ki de podan rai karaim dei tang mangamar wai mau ki bon ki but professionally ro ngamdei balong professional engineer hadu kata-kata ti ngin siapet ki wei ki professional ki sngo kumno to kai ki bahatam ya kata ki ngin chim pi lada ki professional ki ong pada ba ka technical reason kam sha shu yang iban bu yu te ngim ban se dan rei lada ka ki professional pada ki ong ba em ka base kadang biang hi kadang sha hi mo ne pila ban pensting yu te ngin persyang da katakan mana mar bangat rai lada long kumnu ru
mau lalu kia kan no kanuru kadon try galat kelenti kalak ban don ngamong ro bakadon kalak ban don namar ba yo le sigidon ki mau ki plan dan ki design ki balak ban pen sting no yu kan le ha kata kom ne ban pan klanya ka to ka base ka ba uyang tu dom mo te ngin sepek kat ba kumongai pi mene mau kanu ka ba hatam ya kata gini ban le